Kublai pi baro ni piang so bahai pi syakan nega channel jungi kana kitiar. Ha kasipau torek unai lur ar haja ar pu ar. Na kaliang ka kunhun jungi kana kitiar ngilayo ban yu kejat akas nong rumai kaba hap hapo ka jingpet ka hima nong klau bat kaba jengai tangkum ba 10 kilometer duna iye namai rang. La pelong yang ban poi syakan nega jaka kalong ban saki ya kawai ka ksait ka ban hapo ka nega snong bat balajar ka teng ya ka nega ksait da ka ksait pan nong lai. Bun na phi ngitip ba pitip ha syapang ka phanong lai kadai ka riuslur handai kaba kalaya rap yosim tro sing sim kahima nong klau ban yar thma ya ki phareng dagi bui chongka ha kitu kipor badai ru harut chongka ne kawa badon ka ne kaksai layo ban penyap ya kisipai phareng ha kitu kipor dau sim tro sing sim bat kisipai jong u kala kane gawa kala rong sau namar ka jingtuit ka snam ki phareng bala sha penyap bala bret ya ki suloi kita ki phareng ha kawai na ki thliu bajeliu ha ka ne kaksai jong ka ne gawa Bat nadu kata kapor la ong boya ka ne kawa la khat kawa umsau namar ka jingsau na kisnam bala tu jong kisipai phareng bala sha penyap house im tro sing sim bat kisipai jong u Bat ya ka ne ka ksai ka badan ha ka ne kawa la ainam ya ka phan nong lat ka riuslur ka bala yarap yo sim tro sing sim ban ya le persya ya ki phareng ha ki tu ki por kumta la tip ya ka ne ka ksai hadu menta kum ka ksai phan nong lat Kalong sisa kaba itnat bat ithiang ihun habangi layo ban saki dala dehi ya kane kawa bat kaksat lenter kirut jong kane kawa hilong ki bakhuj basuba bha omsem ladon ki jabo jaban ki plastik ki bilor balabret nele khlem akor da kinong wan kai kane ka penpau ba ki breu kane ka thain gi borom ban yokor bha ya kane kawa kajing don jong kane kawa kala yarap sibun ya kinong song sunong ki banajan banajengai ban pendon kam ya kane kawa haga basai bakling bat ki we Habangi layo bania kren baru sketri kan ega snong ulaya thu bana kalyang jong kasnong ki jup long ya ga jimpen khoi paman kapor bat laju adong ru ban le jabo ne leklam akor ha ga ne kawa susu laya thu ru bana kalyang jong kasnong kin sa pelong jaka jungo kai perthei da ga jingarap katnat badai pe ka sarkar khnang man sa nam sa burom ya ga phanong lai pateng la pateng Nếu là mà rất là tay mang ở đây cũng bahayeng para jong kini ki tra jong badai adai tay cả sọ nhang long sọ và panang lai cả lệ kini ki cam ki bakrao nado ki long shwa man shwa baka pelai yang ki kasi na ki jing te mrao jong ki nong wai teng singo và cái này cái bêu jong i ki mi teman mirat jong i ka dai ka wai ka ba la khindu ya la di ban ya le ban pelai ya kini ki jing e baro dai maka bangi sa long kum ni bakala ban pelai ban ya da to kublai sibon ba ya ka jing kloi ka jong phi ban wan wat jing tip nangi kam tam nanga bangatri kam snong sapang kani ka wa ka badai ka wan ka kerteng bat ka nam jong ka phan dan nong lai ti ngi de ki ngade ro la kor dan nong lai tang bang ngi la long pateng la kat kum ka jing khen ka jong ngang la poi hadu san ni ro pateng ka jing tip jong a hadu ka phan dan nong lai ti kitan rai ngin da tip bah
Tinakaling ka jong nga ya ketika wa mensuaru ya ka kateng jong ki ketika wa ngam nakan mau cua. Henrei hakadu bakapor ka baki sahab yuan. Ki ainam ya kani jaka ka Richmond ya ka jo ya ka kateng la airu ya kani ka wa hasil enter kani ka wa Richmond hangi mentapan yang kawa rimen lani ka rimen ngimda batkan ya ka Richmond ngin ingi ong ka rim kawa rimen ti kani kawa ka kelalong kelakerteng no hadin kita kipor bang sute peteng ka wa sao kakana pateng ki teman mensuagi yong bahana hak kata kapor kaba kisem pereng ba ki riole lai lu jong turut sing ka wei na ki ka badai ka rokon thai ka phan dan online kala le sibun ki kam hang tei ban yele ya kaliang ka jong ki pereng ti ha kata kapor kat kum ka jing tip ka jongi ki brio jong u turut sing kila don ka jing ya sngoto jong mot bat ka ni ka phan don ngai kum nu ban yo ban kem ban penyap iki kum ta kila sto mot lang bat ka phan lan don ngai da ka ba ka hi kai ki ajeng tebet ya ka haban nabiang te lano lang tapat kata ka phalang don ngai kala leken hak te jaka ka bade te sat ban lekom salat klau lani wat ki jor klau lani kum ban sajan kum ta terte bat kala kitru iki jeng bam kasi kita ke beng yong ki kiat rot lani ki kiat kasi beng chat hi chani hak tak por bat kala jublen man ai gibrio bat hata kapor kita kisi habak kita kiwan kita kisipai kis ngeu ya ka ba ki ia ka bat ya kem sawah kata ka sai kilet pe kilet jingo atat ba makiru ki kwa bandi lipet la kalong ne am ndre ki yo i pen ban ya ka ba ka don maka bat makaro hakata kapor kap kro kapan big yaki taka ba ay kita ki kiat kasi hadin nang tapat kita ki barok kicipai kila bu ay kila tiak langkar hang ta bad aba kila tiak langkar hang ta maka pat kila don lupa kicipai u utirot sing ki ba ap ketam na kampaji naka berap tap kalau ai seki ban pentip onda ke maki kila tiak langkar samadan kiwan ke hang tak bat habaki tak sipai kila buat ya baro kitir kita jongka kibadai kum ki suloi ki bang yang ki ba siat ye ki brio kalalum kelalang bat kala bret hawai no thlong hak tak sai bat hadin nang ta ba maki ka sa stang pro sudah kilawan kan kicipai turat ban pom bat penyap ki hang ta hak senda jok takawa bat had do balaong bakata kawa kalasau bat hado mentaya tigawa ngiyam ka sao na do tak por ngam sao bat kata so ka sat ten kasi jong ngiyam ka so nyang long menchua mentapan ngiyam ka sat pan lendok nong lai namar kajeng tri barba ka jong ka kalang ban hang ta jaka onda kisipai parang kelai tiak langkar kila bu aj ka cemlot suloi ka berat atau tolong hapok tak sai dena takadau bakasawan ka kerteng ka sai pan ndok nong lai maka yo ban tap yikitiar yele jong parang ha to tolong ha tak sai
Te kum balong mentaba ang sokmen sipun bang layo ya kajing sai napi hakawide bat kane kaksai. Kaba kumno layo ya ya kagateng yo kane kaksai. Te kumbangi itan kumbangi lak bani sakihi bagani kaksai kade ka kane kaksai kade kaksai kaba itana. Bat kaba baro hi ngatrai ki bru ki yamat ya kane kaksai nama kalong kaba kut. Bat ki bru ki yo ru bat kanam kam kaba sai pasum bakling bat kam lo haba kumne bangtai te khendet ni skwa ban tip ba nakaliang jongpi ma kubu noilam snong te pidon ka pelam la ne ka jing perkhat ba pin penek pensa la ne ba pin sina hakta gorkom ba kane ka ksai kan sa khana pateng la pateng haki pateng jongi ban sawan nongkong nakaliang ka snong duduk isnam gibala lệnh kibala dap ya kani kaksat kum kabor snong ngiju sumar hakaba penkut ngimsa ya ki pai ba snong lani kinu bakin le jabo le jaklia ngiju sumar hado mentahi kane ke sumar ka jong nakaleng jong kabor snong ban sumar ban penne pensa ya katei kaksat lani kanam na kalian jong ke bor snong la du ki snam ki bala lap ki khat poi ki arpos nam ni la judi lek ut lek nam ha ki bor sarkar mal na kalian ke snong hi ni cham stom ban bodak lani ban bo ai khnang ba ki briu kin bana lani kin yoi te na kalian ke snong su bu kum ki application ha ki bor jong ka sarkar kum HS usibel bat kum tater gila pairu ki jing tho wat adu ki office selong ti la bon snam rengi dap da ka jing keman pat ba ha kini ki benai ki bilang sudah mentah na ka liang ki bor sarkar ke badai na ka state ban na skor dia kilawan ban ya tho ingi ya tek sa bala itu da ka sarkar tingi kmi long ti ba ka jing sem kia jong sarkari ka ni ka phang kala ban long sakata ka jaka ka ba pakai ka ba itnat ha ka ni ka dong ba ka ri ki jong te haswa begini ban penkut ma ka jing kan bapi hawide bat kane bawa te haswa begini ban penkut na kalian jongpi kum utraikur abat haga juga por kum nom snong kai ka jikmi lenti ka jongpi ya kibreu khamtam ma hakawide bat kate gawa namar kumbangi lap laningi saki hakiwe ki benta hawadan kum pini kiwa kibreu ki pendon kambakla ya gawa kata dagaba ki sodo lane dagaba penjulor ki dingisi ya ki mau lane dagaba wan songkai pengat tu andre ki berat ya kini ki bilor kiat lane bat kiwe kumta te kai bat ka jingkmi lenti ke jongpi nang ne smat hakawide bat te gawa kumbangi tip ke gawa ka panong lait ma ka sat panong lait na gawa panong lait kane ka panong lait de ka kumbangi lai krem ne ka tiga riuslur jong ka bri u nyu trap ka bat lai lut na ti parang telada ki bru wan kai lane ki bru snong lane ki wana bar ka ne snong ki wana bar ka ne district la kinwan man lek kamakor kanong ka jingjak buram lane kanong ka ba isai met hakate ka jaka tiga ka jingkmi lenti ka jongpi bat ka ka jingkuntu ka jongpi ya kinong kai nakaliang jong ki bor snong te ba ka ni ka phang om tang menta la du ki snam ki ba la dep ni juban ni ka ni ka benta phang ka ba kan long ka ba itanan ni juong ni ki para snong ni ong ni ki nong wan pet kai ki nong wan sai jan ba ngim dei ba ngim sa ki ba kin pen jak liai ka ni ka wa la ha kan ko doro la da kita ki ba ki le persa wat da snong kan kam ban si wat ban sim man yakan ni ki kom ni kita ni kwa ba kan ni kan long ka ban ne kan long ka ba ha kan long ka ba khut ka ba plia khnang ma ki nong jungo kai kan ni ka phan long la kin da idei bat mangi ki trai sinong lo ngan dai itanat bakan long ka babet ka babian tila dodon manu ba kom
Soto bakla baki wan nyele persa tingin hapsim ban nyakren marhmat baki. Kata ba ka jeng tunang. Te kublai sibun ya kapor kaba kodor jengki rangba ibari traikur jokor ibari ru ilam jong kasnong nenta ngilayo ya jingsai ngila ngi smuthu ba kumno ya te gawa kabadan hakate gajaka layo ya ka kerteng kesai panang lai lan gawa panang lai te kublai sibun kublai hajar mu ya kapor kaba kodor jengki ba